Kane ka dei ka khubor shaphang ka jingsngew u Myntri Rangbah ka Meghalaya na ka bynta ka shnong Lapangap. Hapdeng ka jingïakhih ki paidbah Pnar bad ki paidbah Karbi, u Conrad Sangma, u Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya, u la ong da kaba shai ba kan bha ka shongsuk shongsaiñ ban ïa kaba leit ot ïa uta u kba. U ong ba ki nongshong shnong ka Lapangap ki dei ban kiar na ka jingleit ot kba, wat lada ka la dei ka por ban ot ïa uta u kba. Namar ka kham kongsan ka shongsuk shongsaiñ. Lada ki paidbah ki leit ot ïa uta u kba, ka lah ban jia kaei kaei kaba ngim lah ban mutdur, namar kam pat don ka jingïasuk hapdeng jong ki. Hynrei hapdeng kane ka jingïakren u Myntri Rangbah, bun napdeng ki nongïalam ha ka shnong bad ki paidbah baroh kim sngewtynnat ïa ka jingong u Myntri Rangbah. Bun ki nongmihkhmat kum u Bah Ardent bad kiwei de ki kren pyrshah ïa kaei kaba u Conrad Sangma u kren. U Myntri u khang namar u tip ba wat kito kiba leit ot ïa u kba jngai na u pud ruh, ki pulit Assam ki dang beh ïa ki na ka jaka ot kba. Ban lait na ka jingmynsaw, ka sorkar Meghalaya ka khang pyrshah ïa ka shnong Lapangap ban leit ot ïa uta u kba jong ki. Hooid, kam long kaba suk ïa ki paidbah ban shong kli kti ha ïing ha sem jong ki, hynrei ban lait na ka jingmynsaw, ki donkam ban sngap ïa kaei kaba ka sorkar ka la rai. Kane ka dei ka na bynta ka jingbha ki paidbah kiba shong ba sah ha Lapangap. Ka sorkar ruh ka la ong ba lada ki briew kim lah shuh ban ot ïa uta u kba jong ki, ka la kloi ban ïarap ha ka rukom kaba biang.